Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kaseng jong ki nong thokot khasi, ya kabalatep kum ka khasi author society. Kalayo ban penrong yu dukhot batma jong kani ka kanhon, kata yu ba polling do, ubalong UMLA barem jong ka West Shillong constituency, uba menta ulang UMDC na Kajayao constituency na kabenta banya tanrong lem ya ka kya kashan jong ka jaj ban rew lengba ki kam thokon ya uba polling do ala penrong kumudkhot bapura jong ka khasi author society ha ka shiterek menta unai lor arhajar arpho ha ka jilang ka balalong ha ka yingsa jong u ha moprem ringkat ka jinan lang u president kani ka seng u Dr. DRL Nonglan bat u Dr. PR Kharshieng bat hakani kasngi nakalyang uba polling do ula no senyang ru da kapisa syaka khasi auto society sapo hajar tingka kikot balatho do ba polling do kikentop ya kabala ai kerteng sitiar ki khana lingkon kabala penunkam haka jingpule haka class 11 bat class 12 bat kiwe de ye dab da ke jing so komen bagi la bane kendo ya ba polling do belong o MDC but executive member jangka Khasi Hills Autonomous Council bapolong do lalong ru MLA bar minister jangka sarkar Meghalaya tiga tagalong kawai niki kerdan jang komo nongelam jangka judgment reo bad jangka jela Meghalaya handrai kaba kerpang ha kajnya dai bat ngi kum ka khasi author society kalong ba polong do menta ila penyasno elade kum udkhat sijing em jangka khasi author society agwede bat kani ke jirung khot ka jong e nakling jangka khasi author society ni kwa ya kaban penpau ya kawai ka jing sisa bat kata ka long hakar kam trikam jangka khasi author society haki posnam ki bamen shwa ngidan tang khendiat kit khat lai phau sau phau ngot e but kita ki long bet khambon ki nong ikai but katu kan ni ki officer sarkar ki ba dan ke jiso tanat ban thokot but ban train ka menta ban penroy pensan ye ka tin khasi ba de kali treasure khasi Rai hakini ki khendiat sendam ki baladab dang kumba hendreu nyos sendam hadu menta ke jirung khat seka khasi author society kamdai shu tang nap deng kinoi kai bat ki officer sarkar ki ba ongno tho tang ye ki got literature handrai ngi la kham kedop ya kinong tho ki badan haki kam ki fer but ye ki jingtep haki tanat jingtep ki tanat jing start ki fer manchwa khambon ki dei tang kinong tho literature tenai menta ngiladan ki medical doctor ki balong kinong tho kom Dr. Yai Thrang Nongdri, Dr. BPS Toy, bat kiwei. Ni ladandro kinohikai science, kinohikai commerce, kinohikai haki discipline, dan ni kitanat jingpuli ki ba fer. Nang ta shu ni ladandro na pedengki nong sengkam na jong
kinong khayi kiba pokmat kiba sotunat kalong ba kum uba Christian lengkhoi wei naki nongseng kamba paunam hapo kajela ka jongi ulong wei naki nong tho ba nginyo korba but menta ngiladon katukan niki rangba kibalong kinong mikmat but haka executive committee kabarang sudab jangka khasi author society ngila penrung iki arngot kirangba ibu pakmat jangka jala but kita kilong ba poleng do but ba bindo emlanong but kini menta kilalong kidkhat bapura jangka khasi author society kelak bandan ka rekam perkhat jongki bobon ki balang balai ki nong mi khmat pai ba ki kwa banong rong khat hapo ka khasi author society ka nong rem ka long ben namar ba ki dei ki nong tho ba polung do lalong unong tho ba pau nadu kisnam ki ba udang kham samla but kawai ni ki kat jong ba pol kedai ka sithiar ki khana lengkat la tho ene ka kat nadu khaman shwa but keni ka thop sithiar ki khana lengkat ka rung hapo jong ka syllabus jong ka emboss ha ka bala hikai ha ka kerdan class 11 bar class 12 ti keni kedai ka norem ka ba mangi ka khasi author society ngi pediang yaki bandang irkhat hanrei nakam ta ka jingtep jong ki babon ki balang kinong mi khmat paiba lani ki MLA ki MDC lane MP ru ki la bandang kinong thon but kit khat jong ka khasi author society hanrei katkum ka riti penyat kam ka jong ka society ngimsha yaki baki nong kinong kit kam iba pol iba bindo ber kiwei ki ban sarong kinum sungoi ya kata ngidan ka unit hanong ston jong ka khasi author society ya ka bangi lapan scam hagani ka snem ka ladam wei ni kinoi kai college bar balong ru MLA ba merchwa ba wetting mausor uturu ulalong urkhat jong ka khasi author society ti kamlong kabapla ba kinomik mat pai ba kinong kid khat jong ka khasi author society hanrei ki habban bod iki kendan jong ka ding trekam jong ka society hakani ka rukam da ka bangi kedop ya kinong tho kibadan hakikam bat haki kerdan kiba fer ngilala ya ka ban penlong ya ka khasi author society kumba kalong menta haka kerdan ka ba kham khlan ka ba kham scam bat ka ba kham la ban trekam ti ngidap da ka jingkmen hadu kata-kata ba haka ni ka sngi ngiyo ya ka ban wanra ya ka shithi ban pentep ba pol ilalong urkhat ba pura sijing em jong ka khasi author society ti ba pol nga so kumen sibon ban IP ye kene ke sithi jong ka jing pentep ba klarung kom o de khat ba sijing em jong ka khasi author society ke jing dan jong phi kan nong ke jing kersan ye ka seng but lese ngej kam banang de chakmat ngin la ban ra ya ka kerdan jong khasi author society khamsi jirong bane ka bakalong menta so kemen ba menta hai ni je kendo ba kendiat ngot pat iba handa iba kitjimon gidan ke balong ka ba ai jingkermen ka ba ai ya kalentiat na ka benta jungi ko ga jat menriu ta kene ke jing ya kendo ko jonga begini kirang ba kiba
la terwa kebat kewa ngala manda ka pakamen ya man penisno ila di kum udkhot jang kasih author society dilarangi pet ya tang hakani ka than ga jongi shate lam ingi ru ki jeng ya kun banyo ya ka jeng itu ya ka ketin maka ketin ka dei ka mensiam jong ka jai mentri ka ketin ka dei ka jeng palang ya ka jeng don jong nu jai mentri ka jeng ruspa joka ti larangi pet tang hakani ka than ka jongi shate lam ingi ru ngi i ka jing pher ba kumno hasam ka ahom saiti asabha kade ka kenhun ka baklan hadu kata-kata bat kade ka kenhun ka ba baro hijat profession hijat kam hijat jing trai ki bru na ki lain jing trai baro ki yesno ktilang pan klan ya ka dawa jong ka ktin wat ka culture jong ki asmis pipet kalong kumda kumju Manipur ngikran mereka yang kata ketar ke jongki, ngikran dia ke film industry ke jongki, kadai keway ke ba lah lain bahag lah yak bahasa khmat, ke ba ki hall, ki theater jongki, kalong compulsory bakin happen screen ya ki film meite. Tetapi kan nilai yang ni kejeng kesat banyo kejeng itu hakani ka kredit ke bapra ke i schedule ke wangi ong keketin bodoh kala dayo jaka hakani ke schedule kene kredit ke bapra kat ba ka jongi keketin kasih ke jongi la pulien ning ko ya ka hakal kata university ha kasnem khat khandai spa khat khandai ka bamut bakadap shi spa snem men chem snem kajing pulih ketin kasih kum ka subject hadu degree level la pulih ka hakal kata university she sparks nem menshwa bat mentah ini gidanya kesat haju ban ong landung nyo kajing itu ya ketin jongi haka it schedule nak kata ong ngasngau kajing wan kajing wan gijong ba bendo bat ngai kiwe ki don hakane ka lumpung sain pathai ki badon ya ka jing e ban tho ban pau e lingbau kulom jongki kenwan isno lang namar nga ken mau ha bangi kren hi ya ki nongyelam ki kelaban long ka kerdan jogi politician kelaban long ki statesman henry ki babon ki dan ya ka literary background kane ka jing tibet ke jongki kum kin nong tho la da pitho kdo ye ka teng jo neru du nong tho jongki babun ki kot ki batwet la da ni pet ya shashi tharur hakne ka h ka bamenta te la rangi pet Pablo Neruda unohi ubah poetry jong u ka kran ye ka jing place nam hasurok henry ka deiru ka poetry jong ubrio ba lapriang budai way la da umdei the best known poet aprathai tina kata kadau kamdan e kaban pla lane ban ong bakumno kibrio kiberan hakasain prathai ki deiru ki nong tho te haka jing shisha ba jupla ho hangni hadin hab kapor banga tho ikikot ki jonga dang menchwa dang kum kena school kena college kot ke bai ba rok mantani kedo sithiar ki khana lengkot ma tho ha kapor ba ngiyo shuti hadin baile ek matriculation ting nga kenmau ki rangba ki banga itu ha to kapor ki ong ba ba ikran chpanga khasi author society ki ong to sarung menta phirang kena than te ngadon bak bentang ngadon Jakarta ka ba kim mo syuk ko tamo ngila yarang ba bat ngila donru ban ai ban no senyang syakani ka movement kumno ba ka ketin ke jongi kanyo ya ka jing
itu kaba pura jong ka constitution jong kari India ti hakani ka benta ngasngau kaba kong sandu kadai kani ba nginyai minot nginyai treshitam bat nginyai penmi ye ki jing tho jongi dang mencam snem ngala la ban release ya ka got ke jonga a return to poetry kabadai ka collection jong ke poetry kaba don naki ngala tho da ka khasi translate cha ke English don naki ki bangla tho da ke English ban translate cha ka khasi kabamut kalong bilingual kiba kum kini ki jing tho ki Arab ba ya ki jingmut ya ka art ka jongi kanom sakut tang mangi hang ni ka perthai borok ka wei kan smutu kan yo ban ngam jeliu ya ka ei kar kom perkhat ki ei ki issues ki ei ki concern ki ei ki jing skokhya ki jong kani ka pateng ka jongi kum ki khasi larangi shoot tho tang ha htien jongi klam pen smutu ye ki wei ka tarut ngamut ni penrit yala ka jong ka jeli larangi tho be ha htien nong wei klam pen wan sya htien la jong ka tarut ngamut ngim benrap sya ka jing penrus pa ye ka tho ka la jong te nak tak daw ngalasim ya ni gelenti jongka bilingual approach ka patho lang ya ka khasi bat ke English te i barok mentani lakren chapang ki kerdan ki profession ki doctor ki research scholar ter kumta ki balarung lingba ki jing tho jongki saka khasi author society ngatrai ngidang mes sakawe ka kenhun bat kata kadai ke kenuhun ki dong kinong tau jing ruai songwriters kilarung mo ngam chimios kau mene namar ki nong tho jing ruai ki jongi ki dei ba bun na ki kimpat yo ya kan ki jing itu bat laka ki jirwai ki bangi don ki belong ki bakensai hado kata ata bat ubob dalam umde nong tho kot Reula yo ya ka Nobel Prize for Literature nak benta ki jingrai ki jong te ngasungo gidai nyelek ban penyar ni ka jeli ngenyai ya kan top shu ki kan hon jong kibriu lada ki dei jing ki kot jong ki jing tho jong ki lada dei ki belong literary lada ki ba umlong kum taru ki ba balak belong ki research paper ki lak belong medical journal kum ta ter henry ban penyar hi kan hon bat ban pen i ba ngi klem sakut tang ha ka wei ka thop ndai ngila sapriang habun kiliang bat ba ndai shu tang ba la dei ban itu ingi ndai ngila shong hak when yo e kan jing itu ha ka dei por ka pamenta te ha ka ni ka por ngapediang da bas mokemen ya ka jing pedang jong khasi author society yang aku wei naki dekat juga compare ngi mo nongkit kam ba haranu ka kerdan re habang ye trei tingi trei lang bet kum ko wei bat kaju ka kenhun te u prime minister baru jong India u Vajpayee wong iki kentien pi wong there have been former ministers but there will never be exploits. Ki bedon ha kampat ba tu. Ngi don menta, ngi pelat la sha, ngi bat biang hadin sansnem. Ndrai ki melong bagi nong tho tu kidai. Kata ka identity. Ka wasi jing im ngejongki. Tengaru na kata ngarung kumu lifetime member jongki esma. Namna bedong ai nga ka lifetime membership for assembly and district council. Hang ni tengayo. Te ngin ya tei sya kata kathong da kata ka ju ka jing kut jing mut ngin yai pan thamai ka ni ka jing kut jing mut ban tei khamha namar ngi shong hak shong nia banyo e ka ni ka jing itu te kum kadak jong ka jing sno ka jonga bat ka jing penslur ya ki mati bat ki kam ki sa syakmat jong ka khasi author society ngan kerpat ngan ikini argut ki ramba ba kin sim ya ka jing senyang ba nakaliang ke jonga na benda ke society
kabalong saupo hajar tegah dengan adilang ha kini mah kawai na kiba ngasngau ngi duna ba haka ni ka jingi kun gujungi kalong larangi khain bet lagi shong hok ngi shongnya ngi la qualify ne em tekemut ngi la dap jam ya kita kya baru mita ba ka sarkar India ka bu namar ba kumbang pau mane wat ya ka ti jungi la puli hadu Calcutta University hispa snem menchua nang ta ki jingtho ki jongi ki la buon la translate ki dictionary jong aktin kasi ki ba hadu kasi to Greek kasi to Hebrew commentator ter te ki jingtho ki ba ki poems ki jonga ki de ki ba katu ka ni nakila depan pulir aki seminar haka ketin Hindi te kumta ki don ki jingtho ki Indian classical ki ba LHPD wala ban translate Bhagavad Gita gitu terter ki jingtho jong kani ke berim jong ki jong kari India te nak takadau ngikran ya kani ke literary merit kemot ngilada ban qualify lupa hendrai ke ke baduna ngai kan saya kani ba ka lobby jongi ka jingla ka jongi ban lobby ban push ya kini ya ka tin ka jongi ha Delhi ka tlotan la pishim na ai nuksa tang bat ka kikitin ki barung ha por ba ngidang eksa banyo itu kitin kasi ka Bodo kelarung, Manipuri kelarung, ka Nepali kelarung, kirung nang no. Kebabun hi kadai ba kadai ki shibanta jong haka kies jong ki Bodo, kadai ki shibanta jong ka political settlement. Kababot ba kamkut tang haka ki jingtho jingtar ki jongi kamkut tang haka no liki kot ngilapan mi handai ngidon kamru ke political lobby ke baklan te kata kadai ke wei ke ba nga don ke jing skam jing mut bangi de ban don kam ban thawe ke bakum kata ka lobby wa kani ka kam ke jongi kan poi shakaba upai ba la hangnut laslem pi dadu gitu ki porhi jing ya ksat ke jongi kelong ba nginyo ke jing itu ya ketin kasi bat kalong si benta jong ke jing ki jong ka ki SU ha gitu ki snam kandai po lai kandai po sau ter de na kata ka jing yaksat ka jong ngi ter ngilala ba haka snam ar hajar san da ngilai don hi haka sarkar lawan ra ya ka Meghalaya Official Language Bill ka ba itu ya ka ketin khasi bat garu kum ki Associate Official Language jong ka jela kata kala dai ka wei ka ba yarap ba ban kenting kam shalor ya kan ka kies jong ka schedule debat menta hadin ba hakan ka snam baladap ka state assembly ing dot barthawan jong jelak la pas sendon daga official resolution nak benta ban itu ya ka khasi hakan ka kredit ka bapra ngai iba borok ka humwa ka bangi dei ban pendap ngila pendap menta ka don kam sa ka lobbying ka baklan ha Delhi lingba kanika kasi author society but lingba ki platform ki bangi don ka assembly ke district council ki dorbar hima ki dorbar shnong kum dat ter